Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki nongïalam jong ka Meghalaya Football Association ba kynthup ïa u President u Bah Hamletson Dohling, u Secretary u Bah Sunish M Syiem, u Vice President u Bah Cliff R Nongrum bad u Bah Freddy Kharpran ki la hiar sha madan First Ground Polo ban ai khublei kitbok kitrwiang ïa ka kynhun ïalehkai jong ka jylla Meghalaya kaban mih madan ban aireng pyrshah ïa ka Sikkim ha ka lympung ïaknieh rung ki jylla ka thaiñ shatei lam mihngi ha ka Senior Men's National Football Championship for the Santosh Trophy 2025-26 preliminary round. Ki nongïalam ka MFA ki pynpaw ruh ïa ka jingshaniah ha kane ka kynhun kaban ïalam da u Bah Hardy Cliff Nongbri bad u coach u Bah Khlaiñ Pyrkhat Syiemlieh ba kin dup lah ban jam sha ka wat ïakhun final. Very well matured players, ki la ïoh bha ban ïalehkai, ki lah bha ban adapt ïa ka situation ka long kumno namar para masi ki la ïalehkai bun bun tournament exposure ki la ïoh bha. Te nga ngeit ba kane ka training ba phi ïoh na i coach ka mut ka long ka i kaba shisha ba ki lah ban pynurlong ban ïalehkai bha ha kane ka tournament kaban sa wan. Hooid, ngi don bok bha ba ka don kane ka tournament ka dang shu kut ruh. Bad ba long phi ïa long fit bha. Phi long fit bha bad nga ngeit ba phin ïa ai, mo ong phi try give your best. Ba mynta ka state jong ngi, ka jingïalehkai bha jong phi kan wanrah burom ïa ka MFA, kan wanrah burom ïa ka state, ka jylla baroh, ka ïing ka sem baroh. Te nga mynta ki management jong kane ka team. Te ngam don ei ei ban ong tang kane hi ba kitbok kitrwiang ïa phi, ba phin ïa adapt bha, ïalehkai bha, bad wanrah ka jingjop na ka state. Khublei shibun. Te na ka liang jong ngi ka MFA ngi sa wan ai khublei ïa baroh ki players kiba la wan shapoh ka trial. Bad kyrpang ïa phi kiba na ka liang jong ki coach to jied kumba 22 ngut. Te ngi ai khublei ïa phi namar ba phi la shim khia, phi don ïa ka mynsiem na ka state jong ngi, na ka jylla jong ngi. Phi wan ban ïasoh kti bad kane ka, bad ka MFA na kane ka Santosh Trophy. Te ngi sngewkwah ban ïathuh ïa phi ine namar ba jingshisha ïa kane ka Santosh Trophy ngi la plan ba ngin host ïa ka final round hangne hapoh Shillong. Kata ka la dei ka confirmation ba ngi ïoh napoh IFF. Hynrei hadien pat de ka don ka jingpynbeit pat de bad ka Government of Assam kaba la request ïa ngi kaba ai lad ba ngin long hapoh Assam na ka jingkam ka jong ki. Te ngim banse ba kum ka jingïadei para jylla mo, Assam and Meghalaya, te ngi la ai lad ïa ki ba kan host ïa ka final round. Kaba ngi ong ïa ka group stage ba dei ai na ngi mo. Te ngi sngewdonbok pat de ba ka dei ka group stage ka wan hapoh ka jylla ka jong ngi. Te tharai ka dei ka advantage na bynta jong ngi kum ka team baroh kawei ba ngi dei ban jop ka Santosh Trophy ban qualify mo. Namar kumba ong mynne ngi don ki players kiba long fit, kiba long fine bha ha ka ïing baroh khoit. Te ngi ïa pok jingpynïaid jong ka Khlaiñ kum coach bad ki players kiba fit ngi leh ha mo. Ngi na ka liang jong ngi ngi kwah ba at least this time ngi dei ban qualify. Bad ym dei tang ban qualify ruh ngi kwah ba ngin rah ïa ka Santosh Trophy mynta u snem mo. Kata dei ban long, dei ban rung ha phi je. Ngi ki nongpynïaid ngi kwah ban rah. Kumba phi briew phi kwah, kum don jingmut mo. Te na pdeng jong phi phi kwah ban don ïa ka mynsiem ban ïa fight, ka spirit, ngin ïakhun. Ki don ka sap ka phong, ki don ka jingtbit kaba ïa pyndonkam mynta, expose bha mynta. Tang ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Namar ka jingjop hi kan dei ka burom na bynta jong ki, ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw, ka jaitbynriew bad ka jylla hi baroh kawei. Te na ka liang jong ngi to kaba la ïathuh ki don ki jingai bai bud ïa ki ruh, ki ïa bai bud. Kata kaba ai na ka liang jong ka MFA. Bad na ka liang jong nga la jop mynta baroh artylli, nga sa ai bai tiek ba 5000. Artylli jan wi nine. Ba ka Christmas gift ka jong i baroh khoit, ba 5000 ban ïa tiek gift ka Christmas ïa tiek.